Mentapat uni ulong keren nak katai gading kabapau kalau lenong lau beniap kabaing kabanginget pada kasur jong belai kabakeren Moses kakeren man pelat igini kikun Israel dari Egypt ban nyalam syakani jaka hakabala syong daki ki kanan ki bakala manta ki jat benriu ta ki hit ki amor ki peres ki jebus kini ki ai larangi phai syaka Genesis kalenong basi pau kayat hu yangi ya ukanan ukanan udah ukun ubah khaddu jong uham udah ukun jong Noah kini ki kun ki kun ksiu tun jong Noah na ukan na uham gidi ukanan ki hit uni ulang uhit u amar u jebos kidi kerteng ki priu ki bami na ukanan kini kala syong shnong baraka jaka ka ba ong ka kanan menta kala de ka shnong ba syong gidi ki kanan bagini ki kun ki ksiu jong rangi ong gila ki kun ki ksiu tun ki jong u Noah kai ka ba ban ong ba na away utan rai beriu tu na Noah kami ke jat beriu per but mentang ni ka khot ni i ka clash apa yang ngajai ka way jat beriu way pat ka jat beriu Israel ka balak hen ti benia kat kum ke Genesis khat way kadai ka tan rai jong Noah ka jat beriu kanan langi hen kat kum ke Genesis kalau nong masupau ka tan rai di Noah mentang ka clash jong ni balak jat beriu ka way pat Mentah kini hun Israel onda ki mi dari Egypt kin hab ban lai syong hang teh hari kanan da ka hab ya kri bat kini ya kelas te to kumno kani ke jing kelas pan larangi phasha ke Genesis kalenong ba khandai ka khot ka warsan atndu apnyo hadin mo Noah ulun khuj bo buat ukun bu yi ke jing buat Noah di kun khadu jing uham ba uham udi ukun ubayo ya ke jing tim Noah barka jingtim ko jong Noah yo ham ko long tim mdi te ko ham tim yo kanan ko siu jong o bara ka khot ka Genesis ka long ba khandai ka khot ka ba arhusan ka ya thu ingi ba ka jingtim ko jong Noah ba kanan un long ba la tim un long marau jong ki marau hakim men jong o na da ka khot ka ba arhum la ka khu yo shem bat kanan long ba la tim un long shakri jong shem agar khot ka khandai arpunyo Genesis la kerkhui ki men andrai la ong ba kanan unong shakri jong ini ki men kapomot kare ke jingtim go jong Noah yo ham yo kanan ka jingkali ke bang don hangi bang perkhat yang ka benta em golong ba hatu kani ka jingtim go jong Noah yo ham ba kanan kare ka ni mo ka jingmi ka ba mi menta ka pateng ka ba hadin ba anda kila long chat bende Israel Egypt makini menta kin lech shakanan bat kin long try kin long kli kin kni ini ke jaka kini ki shong ini ki ri kini ki kanan ki het ki amor gila kala jat bende onda kin hap shong kin hap syak kni ke jaka wale si kin hap ban mat ru ya ke jing janjar ka kini ki kun Israel kin kni ki rangi phai jaka jaka Genesis ka don ru ka jing batai yo put usam ban a ya ki kun Israel ka bo ble ula kular hau Abraham ka don ka kentian hang tu ka ba batai nadu ki jaka ki put ki sam ban ngila ekren ha ka dorbin ha ka series 1 ha ka session ka bapra ngipkel ni ka Genesis kendai ka episode ka banrio kata ngila ekren nang ta ha ka dorbin ha ka series ka bakhandai aba series 1 ka session ka bakhandai Genesis ka nang wajipo episode number 4 kani ru ngila ekren sipang kitu ka yakani ka benta ka bede kani benta tiki palak ka bapel lesi tiki pech kani ka dorbin gin i tu jeng keren Tagai ka pangamot man ong galong ba kani ka dukhat larangi perkhat nakatu ka jing syatim ka jong ham mo kanan ak lenong ka bakhandai kitab Genesis kani ka dukhat ka yengen kini ki hit kini ki amor kini ki peres kini ki hip kini ki jebos kendai ka jat benriu ka ban syakni ak jat benriu Israel kendai ka jat benriu ka ban hap syakri kan hap pendem ka jat benriu Israel Ia put usam jong kani ke kanan ke bawah ble ukular yo Abram ke don ru kerteng Gaza GASA kani ke ring ha ya ke jingmut jong a syaka a ke bang yo i
ling ba ki news ha ka spa snem ka ba Kan ko ginum nyat ya kata asta. Ginum nyat te ka ba ngi don hang ni hi ka long bai pa kumba kalau ong menete tadangi perkhan na kajing perkhat chungi nak ni ka spa snem ka bar ko wei ni isibun ki jika tengko hang ni te ka wei ka jat bendeu bat ka wei pat kumnu kala ban long ba kata ka jaka ha ka ba kini kila syong kila sa kila kelalong ka jat bendeu menta ublei habo pun sngou ya u how Moses bai kita ka jaka jongki en sa penyo no syaki Israel ti ka ba pi bu mene ka jingkli hentu hato ka ni kan dei mo uso jong ka jingtim ka ba uno wa utim ya uham ba utim ru ya u kana ti hang ni ka ba penmi ka jingkli ha ka di ka jing keren ka jongi ni hato ka tu ka jingtim ka jong ubriu ya lau jong khon ba yu khun ksiu hato kata ka jingtim kan yai te merausa ngimia la banyo juba hendai na ki khana ki bagi puli ang di nyu i kumba katu ka tim ka te mrau te kham tam yakini ki bami pateng nau kanan kamu nau ham hau kanan bikini ki bedeki ki khon ki ksiu ki bal lalong mentaka chat penriu ti yangi ki ba puli akan ka spas nem ko bar we nyu i akan ka jing tengko ti hato kan ka jing tengko ang ni kasu penkatha ya ke jingmut ke jing perkat ke jingi na mar ngimla banyo ke jing jubab ke basyai pat kamlong hiru ke basuk kam tam yagi ki ba em kum akan ka jong ban kathai ki ba kum kini ki cha ching thu na mar ni pet ya kani bangi i ya kata ka jing bamla ban priang hato kan ki ba kum kini ki khana kini rap kum noi ni tharai tamo sushin tum kan uksa lada mangi ki ba em akan ka pateng isyong hakari kasi mentah Shubu mentan ong no yakani kari ke bangila syong ina he lasan taka bangila hiar patengkum ki kasi hang ni laran don manu kata ka wei pada kajat beriu syabar jong kajat beriu kasi ke bawan ban telap no ya kajat beriu jongi bat ki jaka ki puta ngindu no ngin yang hakali yang jong no hato nginang nut bo bon ong ba ublei kurkhui ngi ni ublei la tim yingi dong ki bakum kita kin mi be ki jingkeli te kum ya kani hang ni namar bakadang dei ke ji kren hapdeng jong ublei lingba jong ni wangel jong try ke bayat hu akan ke kitab Exodus haba kren ya kani ke benta hang ni atu Moses upai phang ya bakum kata ban ong ba ya kani ke jat penriu Israel ke jat penriu Hebrew ke belah syak sitom sikat de hakari Egypt menta kata kajat penriu kan poino syak ni kari kanan bat kitu ki bei badeki kerteng ju kitu ki jat penriu kabu jinge ha umoses ula bandum keli ke ju keli ke mangi keli mangi mentah Hendrai kani kshpunwi jinge keren nambar bangi ni puli hakan ka spas nem ke bar huwe ye tapi dang dan ye ben berap no tu yang malak biang ngatu nomor ba nga dan dang kum tu hi tama ka wei ka ba ngin kan ma bang nuklet an ban bang sisien tan rai di nuwa te na prahan nuwa udi departemen jo kini ki jat beli ke ba kelas mata ka sanjur ayu kum kani ka jingkeli ba piwan ra mener kolong hatu kini ken ngatsa hak tu ka jingtim jong nuwa ya uham ba kanan kan te marau sa aki Lang perkhat ini ke jingkeli am lada jubab na ka ai ke pengi osngo kolong ba ha ka tasnon with mai ka don ke jing ong am ya ke jing laj lu ngala pen laj lu ya phi kemudian the way pat upa pen laj lu ya ki ka tangi nomra antah ne an rei ngasuan la slong tang jing kamat pen phalang kan lai hadu mentang ngim iksai pa ka ta ka jing tim ka jong nuwa ya ham mo kanan
hadu mentang ngim yu i bukan dan kanu kanu ngalat ban pendukut no ya kata jing tim ya kata jing hap ban kit ya ka pap ko jong pau han ham Kedong da dangi benrap nak ai ki hidang ong mentan kemut kumbalong hadu hang ni hi akan ikan khot ko pra ngiyo i be thik na kayit kami jong kini ki biar pateng na ujakop habaki thu ki history ti ki je ting khu ki bakum no bat kini ki kanan bat ki hit ki amor ki peres ki hip ki jebos kumno ki ting khu kini hato kandei namar bakilaklat no you play ne kandei kata kajing sanjur ko jong play bakal ija kumni yangi hi ka e than long kum hang ni am hak ni ka bangi pulim ta ni ka khot ko fra ka e than yagi ka shpin mi tang ki jingkeli bat kam long hidu ko basuk ingi bangin pediang ya ka da ka bajam ya kani ya kani ka jingi tu ni bakata ka jakka jogi ki jaj bunrio an sabujli no da ka wi pat ka jaj bunrio kata ya yanga hi ngasiam stom ha ban bangan pediang mi da ka bajam ne kani long ka penwit pai ka jing mo jipat namar ba ni em hak spa asnem ko bar wei ki ba kini ni i ki atung khu ke shut e ha ki babun ki jaka ha ka perthei panong ta te mut dor le kat no tam de kini ki bai tung khu bai da kamet em kum ha ka to ka juk te dengi pai nak ta kaliang ru ki sung thu ba ki khod Israel wat ha ba ki dan ha ka ri Egypt ru wat sim harur wit iki te ma kwa iki ki long la lu ri uset maraw iki te maraw iki Ti kashpuni kajing karan mo nakini ki baya pe ya kadar ben ru tela dan ka ai ka ba penguit kajing mut je perkhat jong phi ne ka ai ki banya keren ti di pan wa ta jong kata namar bangil ni aksat ba kamlong ka basuk ini bangin pediang ya kan ni kajing tengku kumni kumakalong hang ni tin rei namar ba kadai pa dia ka benta jong ka bible ka bangi ha bani puli pa dia ki ai ki khana ki ba mi ling ba jong kani ka jing thu ang ni bat ngin ya puli ter yo hadin habut anda ha bagi lanang ya ngin selang la ban yo ka jing shai ha ka bai di ba kini mar kum bolong hadu mentah ni ka hadu ka khot ka pra ngim la ban chempang ba lei ba ublei ha ka khtin ka jong u ka bang yo puli ha ka khtin ka siru ka don ya ka bakum ka ni ka khana modur ka dabor ko he ba do aluminium ma yema pithe ko shi dabor ka shlayam tementa phira da ka blanket pithe ka dabor ka ka hapan shlayam ka tu jam shurut satu shurut bat phimla asu ban khat eka menta ka ni ka jakate ka ni ka jaka ha ba kini ki kanan ki shong ki bagi het ki amor ki shong ki peres ki hep ki shong ki jebos ki shong menta ya ka ni ka jaka ka kini ki em menta uni ubakran yo Moses ha ka ni ka jaka o mani pelaj ikun Israel ni irje penyalam syari kanan balik pengen lagi niki kun Israel di kanan mentala lagi kun Israel ki lech negeri kanan ki lech ban shong bansa ban long trai ka ni ka jaka ka jingli menta kalong ba kini ki hit ki amor ki peres ki hep ki jebos shanu ke ni he hai pa ka jaka shong dum ki ne kandai mo ong lan ben saju ne kandai ba kin hab ban dem ko sir shilter na kon Israel kin hab ban long shikri shilter na kon Israel kata ka jingli ka bang shubu ka bang nomela ban jubab angka kajwat ba namar ba ni lai i ki jo ki kmat di jing ku akhir spas na bor ko ide kalong ke ni ki jeng ko ke bangi puli ni ki kot khobor ki bangi i ki news ki penwit shibu ni gi bat ngimla ban kथा ban sotho da ka bajam ya kan ka da kot ko fra ki dik tin ba kam shadid hen long ka shumi ka je kren namar ka ni kan dei tang ka benta ka ba ublei pun smau how moses shanu thmu ya ka ban pen kan ria ya ki ki kun Israel to kata ka benta ka kular hu Abraham kal adon shakhman ti hato kanlong kabasuk banweng lut yakini ublay utmu da kumwe namar hateng kijingkren kijong ublay ki e ate ni i kumba kacuat yagi ndre haba mau pada upenyan yo kala banjam pada da kumwe kabangi haki kentin
Hake bor smut hu jong kajing perkat ke jongi ngiem la ban kot bor te kum nu ublei thmu. Dadang isu kut no tang hang ta let's say kan biang yingi men pa. Mo ngin ya jam no shnisha ke shakman. Hakan ni kad khot ke bakhandai kidon kini ki kentin. Ngan puli yaki kum kilok. Menta ti namar kata hakmi ka jinglin nyar ki khun Israel kalawan kiu syanga bat ngala yu i ya kata ka jing ban ben da ka ba kita ki Egypt ki la ya ban ben ya ki kini ki kentin ki phalang biang ya ka ei ka ba ngila ya keren hashwa bet mo hakani ka dekhot ka ba hinyo hamar ni padeng ngala yu sngow ya ka jinglin nyar jongki himdai hamar padeng jok ni ka dekhot ka ba hinyo dangi poi padeh hakani ka dekhot ka ba khandai ong ublei lingba jong ni wangel hakmi ke jinglin yar ki khun Israel kelawan kiu syanga nang ta pat de haka ni kat khot ke ba nyau biang wong hang ni to ngala yo sngowi ke jinglin yar jongki namar ki sordar jongki pet hang ni kat khot ke khandai tu ke jinglin yar kelawan kiu nang ta la benrap hang ni ngala yo i ya kata ka jing ban ben da ke ba ki Egypt kila ya ban ben ye ki hakani kat khot ke ba nyau la shukdo lingkot namar ki sordar jongki hakani ka dekhot ke bakhat hakani ka dekhot ke bakhandai ong ublei lingba jong angel ngalayo i ya kata ka jingban ben da ka ba kita ki Egypt kilai ban ben ya ki tibale kami ka di hang ni kani ka dekhot ke ba khandai